Imat kane ka jingjia ha ka jylla Manipur kam pat kut satia bad ka dang pur stet na kawei ka por sha kawei ka por. Ym dei shuh tang ha ki paidbah, hynrei wat ha ki seng bhalang lane ki kynhun seng kai khlaw kiba la surrender noh ïa lade. Kawei ka seng Pamra kaba la tip kyrteng kum ka Pamra kaba dei na ki, kawei na ki ka seng kai khlaw na ki jaitbynriew Mizo. La ong ba kine ki seng ki la kyntu bad ai da ka jingthoh ïa kine ki jaitbynriew Meitei kiba sah ha katei ka jylla Mizoram. Bad ki da kyntu ïa ki bad ki da ong ruh, lada phi kwah ba ka jingim ka jong phi kan long kaba laitluid, phi lah ban leit phai noh jylla ka jong ka jylla. Namar lada jia ba phi sah hangne, lada don kano kano ka kam kaba eh na bynta jong phi, na ka liang ka seng kan ym don kano kano ka jingbahkhlieh. Katkum ki khubor ba la ïoh lum, kitei ki jaitbynriew Meitei kiba sah ha ka jylla Mizoram ym dei tang kiba dei na ka jylla Manipur, hynrei ki dei ruh na kiwei ruh ki jylla kiba dei na ki jylla Assam bad Manipur. Te kumta ki la ong ïa ki ba phi dei ban leit phai noh sha la ka jong ka jaka, khnang ba kan ym don kano kano ka jingjia kaba sngewsih hadien habud na ka bynta jong ki. Hynrei lada jia ba ki pyneh lane ki dang ïai pyneh triang, kim banse ban leh da kino kino ki kam kiba kham, ki lad lane ki lynti kiba kham eh. Katei ka sienjam ïa kaba kitei ki seng kai khlaw kiba la surrender noh ïa lade ki sa pynmih ïa kaba kum kitei ki kyntien hadien ïa kaba la saphriang stet katei kawei ka video kaba kitei ki runar kiba dei na ki jaitbynriew Meitei ki la bat bor bad leh bor ïa kitei ki arngut ki kynthei bad ki la pynïap noh ïa u kpa bad ïa u hynmen jong kitei ki arngut ki kynthei bad ki la phai ïaid lyngkhuid ïa kitei ki briew ha sawdong jong katei ka jaka. Bad ym dei tang kata, kitei ki seng ki la byrngem ruh ïa katei ka sorkar Manipur ba ka dei ban wanrah noh ka jingïasuk ïasaiñ hapdeng kitei ki arliang mamla. Lem kumta lada jia ei ei kaba sniew ym don kano kano ka jingbahkhlieh. Te kumta ngi ngeit skhem ba katei ka jingïakajia ha ka jylla Manipur ka lah ban kut noh ha kine ki khyndiat sngi.